Peit ba, peit ba, social media ba khot. Ïa peit ba mynta ba tu ai ïa da mar u dak ruh ba heh ba. Ïa la sprint ïa u dak ba heh ba. Peit ïa kita. Peit no. La phi ïa phi da ba ka ïa. Ïa peit kita ïa siang ruh. Ïa peit lang. Wai ïa i. Kane ki kam ka bakla ba. Ka tan shai ba bren. Mar ba nga kwah ba long shai ba ka peit ba ka shaniah da. Ngi kwah ba long shai ba. Ba, ba peit lang ki nongshaniah ruh mar ki da ba i te mar u dak ba heh peit ba. Ki da nang te mar u dak ba heh peit lang. Ba la biang. Ba. Ba pule phi ba ba shim ïa u tiket pule phi pule kham jam no. Ar. Pule jam no. Ar, hynñiew, saw, wei, san. Ba. Sngap ba. Ngat pule ba no. U number ba jam no ba u dei. Ar. Hynñiew. Saw! Iwei! San! Mara bajak! Ar! Hynñiew! Saw! Iwei! San! Ar! Hynñiew! Saw! Iwei! San! Ka por mynta ka dei! Kane! 2 baje 49 minit! Ka la dang da bynta na neng! La dang da bynta na neng, to la te na neng wan to. Ïa peit. Wan sa kena. Mano ba rah ïa prize? Ar, hynñiew, saw, iwei, san. Ar, hynñiew, saw, iwei, san. 27415. Shano ba jop? La wan. La jop ine i Bah. I Bah Rokhait i Tuba ine i dei i Bah Asimli. Ine i Bah i la jop ine u prize. To pynji shuwa pynji Bah Rokhait pynji. Ine pynji shuwa serum. To pynji shuwa Rokhait pynji Bah. To pynji shuwa Bah Rokhait. To pynji pynji right to halang sa sila right pynji lang. To lagi na berkhot. To. To. La jop ine i Bah Asimli ïa kane ka prize kaba nyngkong. Te ki wan kwai de phet tang ki dua bad them. Wan kwai bad phet ki dua sendon. Ani, ki jop ïa kane ka prize bad them. Te bad them, ki phet katno tylli bad them? Phet shi buk. Ani, ine bad them la phet shi buk ïa kane ka tiket lucky draw, i la jop ïa kane ka prize jong kane ka prize kaba nyngkong. Kaba mut, ki don naduh 100 tylli ki tiket ha ka shi buk, i la rah ine i bad them, ine i dei i briew ba don bok mynriewspah. Ine u riewspah shuh shuh ka la dei kane ka ong. Te ki sa mynno ki paidbah paidbah. Bai de bad them ki da kane kane. Te mynta, ha? Te mo, te pule na bimar, pule na. Ar, u ar u biang, hynñiew, u hynñiew u biang, saw, u saw u biang, iwei, iwei u biang, san, san u biang. Ba jop ine i bad them ïa kane ka prize kaba nyngkong, ïa kane ka prize kane ka la tayar ne kane ka 10 lak. Te mynta ka mat ki paidbah, ngi kwah ban ai ka jubab kaba shai. Sngap ba baroh ki paidbah, i bad them mynrai mynta ha ka mat ki paidbah. Te hangne ka thong namar ka prize nyngkong ka don ar tylli ki bynta. Namar kawei ka long ba sha shnong ne. Pynrah da ka pisa cash 10 lak. Ka jubab kaba shai ha khmat paidbah namar khnang ngan sa nud paidbah. Lada i pynrah namar la phi rah da ka kali ruh. La tip ka dei ka pila ka dei ka jong phi, la phi rah pisa ruh. Khnang ba kan tip kan sah hangi. Ka jubab ba shai ha khmat paidbah khnang ka long kaba shai shi kyntien ba sien ha khmat paidbah bun balang. Te sngewbha ban shai ngan rah da ka kali. Walang malik sngewbha ba sien de. Ani de. Peit ba sien. Ba sien ba rah ban rah da kali mo baroh paidbah. Kynmaw kata kam dei shuh kali jong nga. Ba dei mo kali jong i ba sien na dem ta ka sngi. Ba sien peit kine ki kot ki sla. Ba rong sien sba ban sam ne ka prize. Ryngkat u chabi.